Hynnin ka miet ha ka por 1 baje eiei mynmiet, kawei ka khyrdop talasi kali ki pulit Ri Bhoi kaba don ha Ri Bhoi ka la shah pynjulor bad shah thang syndon ha ki riew runar ki bym ithuh dur khmat. Ha katei ka jingjia ym shym la don mano mano kiba la mynsaw namar ha katei ka por ba kitei ki riew runar ki la leit ban thang, ym shym la don pulit ha katei ka jaka bad kitei ki runar ki la phet noh bak na katei ka jaka tang mar ïa dep pynjulor bad thang ïa katei ka khyrdop talasi kali ki pulit ha Ri Bhoi. Tang mar ïa tep halor katei ka jingjia, ki pulit pynlip ding na Ri Bhoi ki la hiar marmar sha katei ka jaka na ka bynta ban pynlip ïa katei ka ding, hynrei kim lap shuh ha ka por kaba biang bad kaba la pynlong ïa katei ka khyrdop talasi ki trok ba kan julor bad ingkhong ki khaid. Nga ruh ban kdew hangne ba ha ka por mynmiet jong ka 15 tarik ki la don ki katto katne ki bynta hapoh ka surok NH 6 ha Ri Bhoi, hynrei la ïoh jingtip pat ym shym la don kano kano ka jingmynsaw ki briew ne ka jingshah pynjulor ha ki kali ba ïaid ba ïeng.